Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titas Starwell Khan haka khatsau trip gluber arhajar arpuar. Ulapan pawe kejing bitare kejing mantur jong ke Joint Action Committee hima soyong kabala jenrat ru ika kerdop jong ke council. Uba Titas Starwell Khan ulong ba ke Joint Action Committee ler kadon kanu kejing persya adi banwan leng ba klenti ke bejai-jai bat kamdai bancuan penprai kejing don jing em jong ke office jong ka KHADC. Namar ke office jong gipat ba ke beri uhnyo trap. Ulong ba kejing IT uleng dok ke hima soyong ya kejaka syaka hima jirang kamdai setia ke barang temai. Ndrai ke belajar nadu ke senam arajar katsan bat kamdai ke belajar hakanya ke executive committee ke bamenta. Chief executive member ulong syok ba uleng dok syim lalek don borhi. Ndrai ke ne kejing dawa jong gipat ba bikin sok ladagi hap no ha ke hima jirang. Kamtam ha bagila jengai palat nagi hima soyong. Bat kini kelebu ak kejing gipat ba bat dah kejingnya stuk jingmut la IT no ya kejaka syaka hima jirang. Kat bau executive member uba kemi ekatranat ilaka uba Jambor War ulong bah kesenam arajar shipau. Ki khat lai tli kishnong kila kenria no na ka hima soyong. Rengkat bat ki epic card jongki syaka hima jirang bat kila pentip syaka hima soyong. Ndrai kam syam lale AA bat kala syus ngapjar bat kesenam arajar khatsau kladon kejingnya lang pat ba han nongwa ha kabaladon lang executive member ke ilaka balasyem ya karai ban penskam megane kejingnya dai kajong gini kishnong bat ke hima jirang. Bat ikani ru lalek da ka pentip syaka hima soyong. Uba Jambor War ulong baka KHADC kelalu me kejingnya lang ha kasnam arajar khatsan. Ha ka ba uleng dok ke hima soyong bat usiem ke hima jirang kle soy ya kejingnya te kular bala IT ya kanong wa mau tamur syaka jirang. Siam nang diri siam nang diri siam nang diri Batitas nang diri Batitas nang diri Batitas nang diri ngiwan hang ni ngimla ban lilam jakai memang ngim don jaka kajing ai jakai ke di parahima ngi na kaliang jungi ngi ke ngi supen scam ya ka ke baki kia menjur dekani ka kam kadang ya apok ka isi dengan syukur pat iki bakin long ki habaki le ek nono kam le kum ki briu ki batip briu tip belai wat le kum ki briu klau ki ban suan hang ni ban jenrat ek gate ban penprai ki tiar jong ka office kani kalong ka ke bangim la ban pedang dalai namar kani ke institution kadai jong ka jaj ben riu kam dei ke institution ka basyong ki khala jaj hang ni isyong mangi ke jaj ben riu kasi bangi pek na ka benta kari ba ka jaj ben riu wat mut bangi ngisyong hang ni bangin lek kam kai na takada wat juan lek den thala ya kani ka office kalau ni ka jumpa pelong kita nunggai kan ka jumpa ka konfirm mangka la sistem kam diong na ban ai no karai na ai no ba ngimla ban ai kanu karai nama kam de ka besuk ban rai ban ngila tho ru sa hima jirang wala kataru ngila tho sa hima jirang reka hima jirang ru ko ngamlong ka besuk iki ban penpai mo fi nomor lada kini ki agri party kim yang menjurlang kalau te yangi ke council nomor ba ngila dat ay ko odar ba ki menswa kala dat ya hun banya IT simti den takadaw ngidang yele kumno ban pensu tho ye kini baro arliam bakin wan sakijing su tho jumot knang ba lada ya ai ru kini ai da kajing stu ay da kajing su tho jumot kata dingi persang ya haus nam ar hajar sipo kadan ka kajing transfer ye ki sinong katu kan ki sinong ki badang sa baka asa ki transfer nang ti syaka hima jirang bat hakaju ka snam ki khatlai tli ki sinong ki la transfer no na ka hima so yong rengkat bat ki ipik ki jungki syaka hima jirang te yakani ru katkum ki record ki bengi syam hapo ka office kalong ba kita ki sinong ru ki daya pentip syaka hima so yong Kendri ka hima so yong ka susap ka snap ka klam ong kita kipor but dena kata kedaw ba hausnam ar hajar khatsaw haba kila donno ye ka public meeting apo nongwa hakaba kila khotru em chat jong ke ilaka hakatu kapor bun yudan rekat ka public meeting hanongwa but hakata ka public meeting hu ar hajar khatsaw kila shem ya karai na ka benta bakin pen skam no ye ka jinge dai jung ki bat ka hima jirang ke ya kataru kila pentip sakasoyong but dai na kata kadaw na kalyang jong ka ke HADC ha ka ha bna April jong ka snam ar hajar khatsan kila khat ye ke meeting ye kini bro ar ki hima
ya lendok soyong rengkat bat ki lendok ki menteri nang ta ya USM jirang rengkat bat ki menteri jong kahima kilai pelong ya ka meeting hang ni bat dei ha kata kesni kilai ya soino ban penskam no ya ka jing IT ya ka hima nongwa mutumur syaka hima jirang bat halor kata nakaliang jong ka council hakan ritrik jong menai akas senam arhajar khatsan kila penmi no ya ka order ba la IT la penskam ya kata ka jing IT simti ya ketiga hima nongwa tede hadu kata kapor ba nakaliang jong ka hima soyong kini ki JSC ki kendet benriu sahadu senam arhajar khat khandal kiwan ban file complaint yang ni dia kan ni nakaliang jong ka office nakaliang jong ka district council kadang bisyar hadu menta tengin simpala ban sim ya kan kono karai ke dia kan ni namar kalong ka eru ya ka council bahkan review ya la ka jong ka rai namar ba katkum ki ruling jong ka high court lu ngimdan ya kata ka reviewing power tede na ta kata tentang apa besar ya kan Kalau itu kena asal itu bapak bila beli cakap doka, lima jarang cakap asam atau mana ke bersisa. Ngim Juli lam wat hilrai ka ai ka ba ngi yu gitu ki jengkel lo ngi lengo ku lai ki yu kata ka jing sisa ka jing ong ba ngi la di lam ngi ka ngi sepok sepok ngim Juli lam ka jing dei bat ka himan nongwa ni na ka hima jirang ngim sim ong ba ka ki ka nongwa ka dei ka benta jong ka hima jirang ni klem ong ka dei ka jing kwa hi jong ki nong jong ka hima nongwa kila tho kila kerpat ki kot kisla jong ki ba ki kerpat yang ngi ban sa ban wan rung po ka hima jirang ki don ban ni tin re ni ong ye ki kumlongin peliang ye fi lam da ka district council ka tip ngim la ba ngim dan lenti ngim dan li ban peliang ye fi ngila kran sa ye ki bakum kita tin re hadin ki layawan buat sa ka district council ru bakin penpau ye la ka jong ka cingkwa hadin jong kata ke district council rengkat bat katu ke neki officer wat EMN chat sah katu ke poru kilale hi daladi setai senowak mau tumur ban wat ia kan rim jong ke jing sisa la kani ke jingkwa kalong le em ke basisa kalong le em ke ba ki pai ba jong ka himanong wa ki kwa sisa kila ele ki EM nang ni district council ru badai hadin jong bakilayu ia ka cuba menang tai kesawan ke ban ya penbek ya ka ai ka ba kilale sementara kini kekam kadang sakut di nakaliang jongi hoi nakaliang ka himas yong ki ong kum tra bagi kuat man penpai te hin rengi ong kani kekam kadang sakut 4 don rai rum ngingin bat bai ia ka rai jong ka district council tat hadu bakan lawan da ka weipat ka order sakai kan bompat don ka weipat ka order ngin bat bai ngin kam bai bakan ni gede ka pensa jong ka hima jirang kesangkar tanggal apa dia tu. Nak ada orang tak beli yang kena jingga bagi saya cakap dengan perempuan yang sini masuk dah. Ya kita ngam ratip ke ai gadau ke ba penlong ya ki te hilrei ki suong yang aba hadil menta ki yo i ya ki kot kisla ki ban nadu ki por ki barim baja bakani ka jaka ka seika himanongwa ai ka seika himasoyong kiong kumta tila dah kalau kata kedur kita kisah nak jandap sepak senam mentah seno kata kerja saking tanga ngasuang mga kehinrai ngim question ye kita ki berok hak ngim ong ye kehinrai kabakut hi kalong kecingkwa hi jongki nong jong ka himanong wa bakinwan ban penyusuk ban ni badai halor jong kata kecingkwa jongki district council anda haba kalawat jing tip ki batikna la ka ai ka bakin wa ki ong kalong le em ka badai anda haba district council kalayo ke jing tip ka bakong beta ka sa poi sa kan ka pul